kani ka bangingi hikay ngi nang beteng ka benta ka balay bat ka bakado ka jing start ba ai ukpa kani ka jing start ba ai uplay yangi yakaba ni shem ka Bible man kapor baka krenchip hang kani ka jing start bangi don kam ban shania ha kani ka jing yalam ka jing start ka jong uplay kani ka jing start jong ka Bible kam thau ya ka jing start baka perthai ka don ban ai ban sneng ban pen i ban hikay pi namar kani ka jing start ka bamayan blay ka compare na ka jing nang jing tip baka perthai ka don ban hikay nga pi baka don ban basa ban ay nga pi pi ki school puli jongi ki college ki jongi ki institute ki bangi don ki hikay ngi ya ki ay baro ki basulong haka bakanjado haka bor ban pen klan ya ka jing mut ka jing perkhat ka jongi fi baro ki jing hikay ki bangi yo haki school pule bade ki jaka ai jing hikay ki pen pro jabing yangi nang bangin long ki bakumno ki batbet haka no ka kam ne ka jing tray ka bangila ban minot naka benta la ka jong ka jakpo la ka benta naka benta la ka jong ka kamai ka bet ka biang ka jing nangkiu haki jing yale ki jing persang ki jongi kum ki breu hot kani ka jing nang jing tip jong ka prothai kamantoy sibun bangin imhangin imsuk bangin la ban pendem ban penhapo ya ki jing bit ban ya ki jing bangila ban ya kendo nakasingi sakasngi ka problems ki babon la ban penbet yaki ban penrenti yaki dagi jing nang ki jing tip ki jongi handreka jing start baka Bible ka terwa ka shai bet baka long ka syarak ka batba jing shai tam ya ka jing im ka bakin jaman sim ki jongi nang bangin nang ban lak na ki shang khawya bat ki jing penshoy jong ukso tu soitan man ka klip man fi ubreu bale pop na mar ka taw de bobi ubreu ubale ya ka nogo ka babakla mar ka tas ong ka babakla wrong namar ba umtip namar ba klam besajing tip ya klam yo ya ka jing penshai namar ka taw le ka babakla ule ya ka bamday kakten kasi ka shai ba ka pop baro ka de ka bamday ka de ka babakla ka de ka bathala ti ba pi penshai ba ka ta ka ba pi jet bande kan long ka baday kan long ka babha kan long ka baday yaro ka ban mento yang ya pi ban yo ya kita ki ni don kam ban tiar na ka pop ban ni jing pichoy ki jong soitan ni don kam na mar ka ta ya ka jing start ba ka ni ka Bible ka la ban ayang ya pi kani ka jing start jong ka Bible ka pau ha ki lai tali ki rukom ka baning ko ka ba kloy ban yo bat ya ki simbo jing start jong ublay ban yo ban kurup ban yo ban piang ban piam ban kedup ya ki simbo jing start jong ublay si sabun ki bre ki sngo ba kim kot jing mut ban sngo tholut ayu ba ublay don ban hikay yangi lingba ka ktin ba im jong uling ba ka Bible dai namar ka daw bun ki bre ki kyar na ka ba pusan than ya ka Bible ni ki ong ni sabit insai te don ki bentana ka Bible ka balada pipule lada ong tang pampay ro ka biang hi kulmar jing mut sundot but nanda day ba pipi shunget pisania hai bor la de poi si ki jing batai ki ba pen knuin bat ki ba pen kulmar ya tang ya ka jing sngo tho ka jong pi handre pi pen knwin pen kulmar se ka prothei ya ki to ki ba pipi batai start pi the nia singap ha chani kan mau ba ba pi pule pi wat jing tip na ka Bible unong tho jong ka u bat pi uniu blay ba im udon ringkat bat ngi man kapor bangi ni puson ya ka ktin ka jong u badu kloy ban hikay ban pen i ban pen shai knang bangin yo jing mentoy na ka jing start jong u ka jing start ka jong u blay ka long ba ki khon ki jong u ya ki ba u ul thau ul shna ha ka dur ka jong u kin start lem kin kot renying lem ka ba ar ka lenti ya ki ba bon hi ki bam sung thu ki bam pe ya ka Bible ka long ba ki ina no eka ki kan tat no bat ki bu no eka haduli kim poshe shu eka kim salya shu oh ye dap stone de puli ni kul mar mut man chuman de ya ka Bible ka ong kum no ba pi pim shai
se ka shiti ka jong ujok ka lenong ka ba iway ka dekot ka basan ogum no Henry la daw no ru na pi uduna ka jing start to on dwai ha ublay uban ay ka ha u na ba ublay u ay keluj bat u ay ya baro shimite ilain bakhat do u ay keluj bat u ay ya baro what persang hidalade sha ba ublay on ay jing start mo u yapi sha ba ublay un kdo un pen i un pen bed un sneng badon wan ra ka jing shai ka jong u ha ka jing long dum jong ka jing im ka jong pi ka ba ar ka jing sempang ka ba pla yau breu ba un i tho da ki mat pet ki ba kin jaman sem ya ka ka ba diang ho nak maru blay bat ka pat ba uksut un salai kum ka ba bha Henry ka ba yalam sa ka jing jot Hidai benang ban penyaper, ban tenju, ban tau ban yanujor. Hapren ka ka balong naublay, bat ka pat ka ba wan nauksut na maruni un salay bat un wan ra da ka ba usu penbut. Klem day. Hakasiti ka meningkong ka jong Yonis. Lakren sa pang ka counterfeit anointing. Lani ka jing pensle ka ba Shupen boot kala. Kaba teneng kala. Henry da piyo hi ka jingpen sle. Kaba shisha kaba naublay. Da don kam ban da don mano ba hikai ba pen i ba pen shai ba pen bet ya pi da ka jing start ka jong ubriyo. Na marka ni ka jingpen sle. Kan pen kop bor ya pi. Ba pi pinyo i ki ba nila ki ba shai. Ki ba da ka bor. Kajong umansi makhoj ublay lembat ngi ong amen. Proverb khat sao da khat RPO igini kikintin. Pila ban taray baka linti ka ba pipiyat ka long ka ba day. Bat ka ba bet. Pause ka la ban yalam sa kajing yap. Kan ma ba ba uksud. Un pin i haba uwan ban pin shoy pim ong ya jalit. Ngin siya luti no. Ngin siya to no. Ngin siya penyap no. Iwairo na piyang ni pinum tre pin dumok saitan te hado bang da suwan kaj. Henry un pen i un kroya pi kumbadei une uksut usaitan haba uwanra ya kanono ka jing salai kanono ka jing pensoi ya kanono ka jing top ka jing sukor ka jing pen i da kumway pat utmu bet ban shim kabu ya ka jing bam tip ya ka jing bam shai lane ya ka jing kulmar jing mut ka jong pi your confusion ka jing artatin ka jong pi your doubts un present ye ki kumba ki deye ka jing shisha i kumba ka linti ka ba ukdaw pen i pi i kum ka badai hause tala manyalam sa ka jingyap ito ka kita proverb enta o mansim ba khoj un penya kendo yangi sapang ka hok ka pop bat ka jing bishar sapang ka hok ka pop bat ka jing bishar lam ong sapang ki hok ki pop bat ki jing bishar kali-kali ka singular term hang ni balapendan kamu Jisu ke gospel u Yohanes about hikai kesenrano ong tenda had bauta umun se makhoj unwan un sialam ye pi sega jing shisha baro bat un penya kendo ye pi sapang ka hok ka pop bat ka jing bishar kai ka hok ba ulong ma u tang ma u khonu play ka pop ka long ban artatin ban diao ban kulmar jing mut ban nget te kumway pat ya kata ka jing shisha bat day nang taba pisapoy sa ka jing bishar ning kong Yohanes kalenong ka basaw ko ang tutunjo bahaya ki mensim baro na marba mensim jong Krislam ler ulalet sa kaleng ka portay pidan ka man shay bahaya kani ba kani ka day kata ka jing tok ka jing suko pidan ka man shay bahaya kani ngidon kamban pendem ya ki jing rai bat ki jing le jongi baro kat kum ka jing yalam kat kum ka jing pen i ka ktien ublay bat ka jing kentu o men se makhoj bat kan ma ba o men se makhoj hikai ya pi anum day sabar na kani baro ka ba o men se makhoj on hikai ya pi la persat men nomar day ma u ba persat men se
Hakapor balatho ya kani. Tenamar kata unum ya lat na kani. Un benrap bet ya kani. Un pen scam pen shisha bet ya kani. Te haba pi pule ya ka ringkat lembat u. Pin yok kem lut, pin shai, pin pro, bat pin kieu irat. Ong amen. Kabalai. Kabangam jeleu ban sngoto. Ya ka jing pen shai ba ka Bible ka don ban ai. Fitang namar ba fi tip bau Jacob de kupa jong Joseph kum no kata kapan MVP. Lakayu Jisu ha Bethlehem Judea. Ha kaway ni kisnongrit ha Judea ha Israel. Kum no kata ka jing tip jong pi sa pang kata kapan MVP. Lada ong balasa narfna yaw Jisu halor Golgotha. Daki sipay Rome. Kat bakum ka jing Taunia, kajing pinsut, jong kinong yalam niam kijiu. Pitip ya kata kalong syai kedar. Kumno kata ka penim fi. Kumno kata ka kerku ya fi. Kumno kata kala penyalam ya fi sebeneng. Fidon kamban syai bahai kani ka way. Bakita baro kide ki snat jing shisha kiba mla ban bakla. Dan relo da pi ngam ong da ketin pareng you'll reach the truth. Anda pi ngam pi sotit syate pin lap ya ka telong balai berkata ka jing shisha kalong ka jing shisha kan kerku ya pi kan ya rap ya pi kan pen bahaya pi kan pelong ya pi kiba yo amat ya ka bor ka ikhtiar ka jong ublay nang ta kalong ka jing mentoy tik pidan kan ban ngam jeliu ban yo ban klong ban klau ban say bat bantan ya kita ki sembok jing shisha ki ban naka Bible bat naka jing perslek ka jong men se makoj bat ban bam ban ngut ban kejap ban kata ya ka bakan long dok long snam po jong pi je kan tuit kan rehem kan ngam sedu ki tit ki jaw jong ka dok nut ka men sem ka jong pi bat pin yai long ki ba kok nguk sneng ki ba shy ki ba start ka kum ka jing start pa ai kupa bat ki reu hok ki reu kuj kat ba pinang jam syakari ka jingkular amen tikani kam dei ka jing start ka bangiyo na ki school pule ki jongi ka malong na do ne ni na kinong hikai handre ka dei ka ba ublehi o persat haki donut jongi hakapor jong ka jinge selok ka jongi tang batu kani ka jaka ka ba kentang kani kalong ka jaka ka ba mayan ba hakaba ndapi dan hajan baru blay hapo kata kajing hikai kajing sneng kajing peni kajing yalam kajong u jayu pingat hakata kajing penslek kabatuit rem kabasam kabasu yikitit kijau yaga donut kutelong kajing long kajong pi bat ka penbet ka penrenti ka maramot ka taut mai bat ka wanra ya kajing penslek ka banai jing temen bat jing sup jing tingen ya pi amen pinum lehi dalade pinum persang hi dalade pinum kentur hi dalade kam dei ka basu pendep niam tang nasla kam dei ka jing persang ka jing le jing kibriu kane ka dei ka jing tur jong ubriu ubat khano basliang shisha yo blay baraka jing ya jan ka jong ubat ublay uyo lod namar uneu bakular ai ya ka ba utmu ban taut mai ban pen pha ya ka long ren yeng pat ya ka jing im ka jong pi amen te dah ba kum ta pin sedang men i ki ba maya bat pin i ka ka ba dei ka bam dei pin ilut ka ba hok bat ka ba pop ka ba bakla bat ka ba dei bat pin nang ban jit ya kata ka ban long ka jing ya rap ka jing shisha ya pi ka kitab sam ka ba shispa khat khandai ka sam ka ba jrong tam ha ka Bible sam shispa khat khandai pipoi ga de khot khandai fo fra hado shispa piyo yagini ki kintin na kini ki dekot ngari sendong yagi hukum jong me man lakaski bat ki pelong yang ubak kam start ki pelong yang ubak kam start ban yagi nong shun jonga nga kam sempang shu ban yagi nong hikai jonga baro namar nga puson yagi jing beta jong me nga yo ka jing start ka ba kamayan banyak kiriu teman namar nga kok ngu ya ki hukum jong me pi hang ni
Unong thọ sam ndai bo uben ye kinong temen. Ya ki long swa man swa ki bela let aswa jo. Ya ka tip ka jingnang ya ka experience ka jongki ka history ka jongki. Henre Ukraine salon sar nakabanta ki jo ki balasan ki balarang ba. Henre ki bampat simla IT la de haka jingyalam ka jong ublay bat namar kata ki do ya ka jing start henre ma upat wala daw udang lung udang kena udang samla. Henre ukot long renyeng ukot jingnang jingtip namar ube thang bet uk thang bet ya ka jing start ka ba ublay don ban ayo ong niu nong ruai sam ngayo ya ka jing start ka ba kamayan ban ya ki riu temen ka ba mut ka jing shempang ka jong u kala long kham palat ban ya ka jong ki shempang tang ba ula kham jam kham sakmat balai namar ukok ngu ya ki hukum ki jong ublay ban chubo kelum la ban ong bangin yo ya ka jing start ba mayan blay lada nginang ban syak skor da ka jing sngorit bat ngin pdiang da ka ba sngongu ba blay hikai yangi sngorit sngongu thoi kita ba blay hikai yangi pdiang wala da teng kalong kalong juat kalong ni kalong satar palat ni tip la nanum la ko ngu ben pdiang bet ya ka bat kabalai ko ngu hadin ba pipi sngorit, hadin ba pipi sngongo, mentapat pi kokngo. Sngorit, sngongo, di kokngo. Kokngo lut ya ke ai ke ba uong, klem da penduna, klem da pentam. Balai la da penduna, kan ma baka di ka ketien ke jong ublay ke jong pipi mlaan penduna ya ka. Wat pentam ru namar pi klem thok ma pi ya ka. Balai da pi tam, kadon ke jing ma, ke jing im ke jong pi. Layai palat Filapoi siki extremes Tik tangkat ka ba Kakutin ka jong ublay ka bu Diang tangkat ta Nai le start han banya tam Bat naya tas ngeng kan Banya dunar Tik tangkat pan biang Kini ki lai tali ki kindon Kilong ki sinjam ki balada Nginang si saban bot lin Bat ban pen lin Bangin num kela la sakadiang ne sakamon ngin long ki brio ki ba ublay hi un reason dong dala ka jing start bat ka jing shempang ka jong ya kani ka por ngin ya kmi bnya ya kini ki lai tali ki kindon ki ba la ban pendit pendiang yangi ha ka jing start ka ba ublay udon ban teshlay ki jing im ka jong ka baning kong ban yo ya kani ka jing start ka ba ublay udon ban ayapi sha score da ka ba sngorit Syak skor da ka ba sngorit. Nye maka juk ka ba yok suk ya ki jing nang jing tip. Leng ba ki kot, ki jing tho, ki ba harukom. Bat kam tam lay na ka internet. Bat ka pertai jong ka media. Mainstream media kum ka TV, ka radio. Bat ki wei ki snat patai kubor, ki kot kubor, ki magazine, ki journals, ki kot kisla, ki jing tho, ki bala pelang, haki babun ki library jong kani ka perthai tinalon nang ta jelai menta saki jing hikai bat jing sam jing tip ki ba lai phu jat lai phu rukom na ka ren san pat jong ka social media kum ka Facebook Instagram YouTube X bat kum ta ter tang ba haka jaka ban pen pro pen kup jing start sempen ban ba ubriu u kham kloi ka bot teneng skap hai kani u kham kloi ka bot teneng Tang ya ka ba usngo tanat. Bat patiaw pat. Ya ka ay kabala bantay bat bantin man bahayo. Ube ka rongpong. Ya ka krik krak chungani ka pertay. Usngo tanat ya ka ni kabalong ka domet. Ka paso. Ka substance. Ngila kalalong menta ka juk. Ka ba sngo start ban krenben yakat ka ba ngingim tip. Bat ngek bit yakat ka ba unang ban padya na klit tang ba haka jo ka por ngimmon ban padiang ban sya hikai haka jing shisha ka jong ublay pensong nong remi ki jing rai ki jong pi baro da kani wat yau tau ba tho ya kani ba ya kren bat u ya slok bat u no maru kloi ba ban pen sya ya pi ban pen bet ya pi ban hikai ya pi ban sneng ya pi bat ban yalam ya pi ka lenti ko hok ka jong u ong amen ngidon ka man long husiar pa na mar ngi im kisngi haka ba Bun hi kimmon ban pediang ban syak hikai ka jing shisha.
kaba David na kaktin kaba im ka jong ublay but day kani ka jinglong hakini kisngi bau ksoj ukfrei ushim kabu yaki babun hakisngi ki bakhatdo ban ringpa bat ban shetkla ban thok ban syukor ban salai hado bagindang ngop hakariam jong ukrislam ler pi nda haba kalawan kata ka jing sunshar ka jong ukrislam ler kan David baro da ka thok ka syukor namar blay kata ka por ka thok ka syukor la yamelen dan dah habala yamelen kum ta da ka thok ka syukor ka snew ka smek ka jabo ka jakya ka pop ka sang dan syuk kuno ka bet garanti ha ta por soban oban i kumu agyal jang ka jing shai ban ang fi i kini baro ka lang kuni nget yang ngan pen bet manga oh bat pin yang bat pin ya smutan adro bat haba on wanu ne kum angyal jang ka jing shai pin sngo kum bakat ka ba upadya thlit ma u kalong ka badai sudah kum no filis ngo kum ta namar pem sim yo ya ka jing start ba ai ukpa pem sim pelut por ban ngam jelew hakani badai gini kisingan ong ya pi mju kham lap shu ya ubas ngo ret shisha namar baro hi kibadon la ka jong ka jing sngo tho ka ba penmeng bat pengsan thala ya kibabun ni erang mensem ban priang ye ki jing hi kai babha ban ni jit ya no ban sngat ban ya no pat ban kentho baki bakla artimati kalenong ka basaw ka khot lai hado saw kapor kalapoi baki babun kimsha skor ye ki jing hi kai bajanai hanrai ken wat ye ki nong hi kai ki bakat kum ki jing kwa brai jong ki hi bat kin kham sha skor bat snow ya hap jing mut ya ki puriskam ban ya ka jing si shaw blay wow wa apostol Paul ulang ubre uba pro ka bor jing snow thu shapang kanyam ka dustur ki jiw hanre kloy ban pendem ha ka bor ka jing start ublay uhi upla ha ki kam ke apostol nong ba arfu ar ka khot ka balai ong ngalong jiw balakha tarsos kilikia hanre ya ubala penhe pensan hangne Jerusalem kum ubalash hikai hau gamaliel bat ngalayo priang ya ki jing hikai bnya ba perking hako hukum jaki department jongi ngada sngoship hem sapang ublay kumba phi baro pilong hakani kasni tukum juru wa apostol Paul ola pendem ban ko ngu yo try Jesu baule ya shem markmat akalinti sa Damascus baraga de khot ka bisi po jong ka ne ka jo ka kitab kalenong uong ngalakli ayungan le atrai baru Jesu la ong hanga yengjot but let sa Damascus but hangta an siya thu yaki baro bau blay ulat muk nang nakabenta jong me panle tu usol ubla ju ituru kum upol ulak kongo khot yakat ka bau blay ula hukum yu Handray haka testament ka barim ngiken mau ya uway pat usyaul. Usol. Uta ubalayo. Ya kabha ban long usim ki Israel ubaning kong usim sol ubala satla ya ublay. Kat adu bonus usim sol hakajing satla, hakajing tamsneng, hakajing lemon, hakajing yadlat, hakajing karyano, hakajing dukhi dukhat, hakajing dom kajing shrai bit ikiway, hakajing bishar lamler, hakale bertong, hakatok asyukor. Haka to ka tim haka bambit bambyang haki babun ki bentak hamtam lili ki jingya day ki jong ubo ublay poi hado mali poi ban le bertong bara ka bakut uklet no e ka niya ba ka jing start ba ublay lo persado ka jing pensle ban long kumu prophet ro kata do bon ba yap haka madan tma bat la kni no e ka jing long sim na u bat na ka long yin na ka long kor ka long jat ke jong u bat la ai no how way pat how David kon jong Jesse ubaka kalong yeng kalong sem jongki kadai na kakur Judah bat ki im kisa a Judea ka ba Bethlehem bat anda bala khai Jesu la kharo hangta ha Bethlehem deskrip sini ngin num la ban kot renjeng da lei ru hakani ka jing im lada ngim nang ban pendem bat ban pen hapo yalade haka monjong uta ubala thau ubala shna yangi bat uba ai jing im bangin pendep ya barok ka ba ulatmu ula panap lupa nakabenta jangi shimet kabaar
Diang da ka bas ngongo ya ka jing hikai ublay. Diang da ka bas ngongo. Mene da ka bas ngorit. Mentapat da ka bas ngongo. Don bun ki bakam. Bakim nang bantok bantar. Kim don jing nang jing tip. Kim kot jing mut jing perkhat dat jabing. Bat kalong ka bamla ban perkhat. Bakin syai ya ka jing start ka jong ublay. Ladapi persangi daladi tapi numla again. Handrai ladapi wan da ka bapendem. Da ka bapendem rit. Bat da ka bakloy ban sngongo. Ba ublay. Pleng day ma uban. Nado ka sngi bapi mi na ka. Kepo imay jong pi. Wala pan ap lupa ya pi. Bapi nyo. Ya ka ni ka jing start. Wala dapi day ka kena kentay. Lani uday tang usamlah. Haka ni ka por. Lani pi day ki bam da tebit baha. Haka puli dang le jong pi. Hagi jing persang ki jing tray jong pi pim da poi tan jono siano. Handrai menta nda haba pimla dalade ublay uang ale. Ngan le menta ya pi. Ngan tau tumay menta mga ya pi. Ti wat lada hakmat ka pertay pim syai pim sngoto pim kot bor. Handrai upolu ong kumno. Uhi kai syai haki kam ki apostol. Kalanong ka bakhat saw. Dekot kat san. Haduk kat nyo. Uang pai no na ki jing mani tala sya ublay ubaim. O bala tau ya ka beneng ya ka kendaw. Bat ya ki ay baro ki ba don haki. Haki por ki ba menswa. Ola sya ya ki breu baro ban yai halakamon. Ka jongki hi. Handrai ola yai ay ka saki ya ka jing don jong u. Da ki ay ki ba bha. Ba ula le. Ola ay yaw slap ba ya ki jing tung ba seiso. Haki ayom ki ba biang. Bat uda penap uda pendap. Ya ki dok nut jong pi da ka jing kemen. Kanong ipi ki di kisngi. Lastang banjelay tang ki riu bam ngay. Handrai syem ya ki babun ki kristan ki ba imsngi. Kapendep niam. Kapendep rukam. Tang ba kimon ban pediang. Ya ka jing kentu ka jong ublay ka jing sneng ka jong ublay ka jing peni ka jong ublay ya ki. Baki kin kolaka pamut. Bat ban pai ni ki jing thala ka pop baki ki kit renjan. Baki yok na kanika percay. Kira keben. Ken tok penrem penban. Baki ying persya. Wat ya ki jing hikai na kaktin ka ba im ka jong ublay ka Bible. Kim salyaban kedaw kti persya. Ya ka dingri Bible umensim ublay. Kinot ban tau thala. Wat ban pinstom ben. Bat ban keno. Bakalong ka jing hikai bakla. Anda ki syem baki don ki basaki. Ya ka jing im batumay hau Chris. Habanujor banyak pinsyen. Baka ni ka jingyeng persya. Kam da pertan na ka jingyeng persya. Jong ki parsi ki sadusi ki reuniam handai. But what ka Sanhedrin hi barok away. Persya yaw try jong i uji Jesus Christ. Lapeteng ya ka jo ka jingyele persya. Ya ki apostol. Hakapor beladang susdang ya ka balang. Ublay ukran syai ho Ezekiel. Kalanong ka balay pulay ka da kot ka balay puway. Jiki priu jonga kia wan patba man ngap ayu medon ban ong handrai kimle satyaya ka ei ka ba me ong ya ki ban le ki padia jing e tang de grem yang sentur handrai ki yaibe akiru kom kwan men toy jongki sam sini nyemla ban le mele hakmat ublay namar langi le bha nengi le sniu ken mau ngi le lut akmat ki pelo kmat jong uta ubayo i lut yangi But yaki jing tmu jangi baro, yaki motives ki jangi baro. La haba pao, ne haba re. La menski mensyai, ne haba miet badum hiru. Sika, ka Bible ka kam, bakalong ka ktin ka ba im. Kata ka mud, ka ba don jing im. Baraba pi pule, pi puson ya ka. Kata ka jing im ka tuit, ka ngam hangi. Bat bangida yokru, yaki jing kerku ki ba nela ki ba kensai. Yaki ba ngingim chupoy perkat menurut. Nga syam haya kani halaka jong ka jing it. Tigi don ka man ya kani ka lenti ba kani ka ktin ka di ka ba im si siya. It has life. Ka don ka jing im ka. Balada pinang ban tur si siya ka. Kan pen im yabi. Kan pen bet ya ka lenti ya ka jong pi. Kop hi bau jisu upla. Bau briu im tang daw kupuhan ray da ka way pa ka way ka ktin ka ba mino na karamiyang sentur ka jong uplay. Ka Bible ka long ka siti plajing jong ukpa yala ki kun ki kti ka jong up. Pausi ngipat ki kontrai, ngiptai, ngikiajing mut, watang ban plit, ban kmi, yakani ka Bible.
Ngong gidan bun ki bawat ya ki shisla arsla jang ka Bible. Hakiri ki ba kang persya ya ka Bible. Handrai mengipat wadak asok kasan ngimmon ngim salya hiru. Kabalay. Kok ngulut ya ka ka bau blay ai. Habang puli ka kitab Proverb ngamla klam da kan mau ya ubriu ubalato ya kani ka kitab. Buay tau ba tho ka kitab Proverb. Iba bun benta jang kahi tho Siem Solomon. Siem Solomon Shlomo. Jenre ngamla klem da pule bat kan mau ya ka bening kong Siem len nong katway. De khot sao bat kandai. Uni ubla tho iki jing start kitab Proverb Ecclesiastes thomu katukat ni ki benta na ka sam thomu adi. Ubada start shisha. Kajing ruai Solomon pasul tiang handrai sngo mahaban pule ningkong kis lenong katway dekat sao bat ke dekat ke bakandai tendau Solomon ula temen kenyau spak ngut ki tengah terai bat ki lai spak ngut ki tengah keliar jong kela pen paino ya se ki blainong way barum sim langet hok shu ya lau trai blay kumbalalong debit kupajang baru try lo bitariau Solomon. Namar baka dono chang kala pai keryang na wat hadin bau la pau jen arsen ha Sebelum kejing start bala penkup haus Solomon. Namar la ringpa ya ka dono chang da ka jing yap mat bat ka jing kwa brai kado hang ni jong ka ni ka pertai. Ubamare ya ka thong uday banang amtang ban sedang ha rukom ka badai. Handrai uday ban yaine ru tat hado kabakut ladau kwa ban job ya kajing yelek sibun na kiba lasdang ban yokmat ya kajing karsin kumaka pori baibab penbantang sipor kiduk mensin kiliat din bat kisyak rem kani kadai kata kabala penrem ya katong jong usim ubastat tamaka perteu Solomon wat long kumta diangi ka ktin ublay pendembat penrit ban kongo ya ka badam dai tang ha kapor ba pi haba yo ikiwe ni haba pidon hayeng mani handre kipor baru kni ba pen yaine hadu ka bakut ke jing im jong pi dai tang kumta ba pi pen yo ya ka nong ba ya ka pansnyat ka bau kenrat open up kerpang na ka benta ki jo ki ba yaine uji su lakular sibon ba ki jingker khu na ka benta ki riunget ya ka Bible Handrai haswa ban kliap sendon ka kitab ka ba khatdo ha ka Bible ka kitab jing penpau utrai Jisu penselur kumni ha ka kitab jing penpau lenong arfu ar khot nyo uang kumno saskor ngawan kloi khusiar ngalajan poi suk kitu ki bakongo ikikitin jingnya tholupa ki bangangalaten sat hapok kani ka kitab. Tenamar kata, yai sumar paralok bae. Kan penkelaya pina kibalong kiriunget kibasyunget. Tang macam pendep rukam. Handrai ru ba pi pinlong kiriu kod bat kiriu blay kiba im kod nakabentau blay. Ong amen. Lapanap lupa ka jing start ba ka jing nang jing tip ka ba biang pura. Nadong sadong. Nakabenta kitu kiba kloy ban pendem, kiba kloy ban syasko, bat kiba minat ban kongo.